Ki khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Motors, the all new Altroz. Now, with more exciting features. Ka AnyRide, ka app ban book taxi bad bike, ban pynsuk ïa ka leit ka wan katkum ka jingdonkam jong phi, namar ba ngi ñiewkor ïa ka por jong phi. Download ïa kane ka app na ka Play Store. Hato phi kwah ba ki jaiñ jong phi kin khuid bha? Pyndonkam da ka Oswell Soap. Phi lah ban ïoh na baroh ki dukan. Ka IZ Group of Institution Bangalore ka dei ka college ba bha tam na ka bynta ka jingpule nursing bad paramedical course, hospital training. Phin ïoh scholarship bad 100% ka kam ha ki hospital ba heh duh India bad shabar ri. Na bynta ka jingpule, ka jingsiew kaba rit bad phi lah ban leit ruh ban pule da ka education loan. Phi lah ruh ban shu call ha u number 977445680 lane 9863526198. Ka tnat Social Welfare kaba la shong ïa ka jingïalang ha ka 28 tarik u Naitung 2023 ka la rai ban siew dep lut ïa baroh ki tulop kaba la sahteng jin haduh 6 bnai kynthih bad palat ïa kata sha baroh ki nongtrei Anganwadi kiba don ha ka jylla baroh kawei. Ha ka jingïakren bad ki lad pathai khubor, u Myntri ka tnat Social Welfare u Bah Paul Lyngdoh u la ïathuh ba ka tnat Social Welfare ka la rai ban pyndap noh ïa ki hynriew tylli ki post CDPO ha ki block pher pher kiba la sah thylli la kumba katto katne por. Baroh shi katta ka don ki ka deficiency, ka jingduna ha ka jingïadei bad kine ki CDPO. Hynrei kaba khubor kaba sngewtynnat ka long ba mynta ngi la lah ban clear ïa ka appointment jong hynriew ngut. Kiba bun kine ki areas kiba ki CDPO ki bat dual charge, mut ar tylli ki block. Te hynrei mynta ngi la ïoh ban fill up ïa hynriew ngut ha ki, na kiba bun ki centers kiba treikam khlem ki CDPO, te kaba la pyndukor ïa ka jingtreikam jong ka department. Te ngi la lah ban clear ïa kine bad hapoh ka RTO kine ki la lah ban leit ban join sha ki various centers. Te kaba ar pat ka long ba baroh shi katta ka don ka jingsahkut jong ki salary jong kine ki Anganwadi workers. Don na ki ki khlem ïoh tulop la 6 bnai. Don na ki kiba la tam ïa kata ruh. Te la dep ban review ïa kane ka kam mynhynnin ïa ka jingdon ryngkat u Commissioner and Secretary bad Director Social Welfare. Te ïa ki salary jong baroh ki Anganwadi workers ngin clear ha kaba kut jong mynta u bnai. Kaba mut baroh ki pending arrears ki lah kin ïoh noh. Kane ka file kan sa poi hi sha nga. Te kaba hynrei kaba ngi la leh mynta ka long ba ngi la pynkhreh ba within kaba 31 tarik jong mynta u bnai hi ngin clear lut ïa baroh ki arrears.